Ïa kane ka story la shim na ka film Won Murchan, kaba shah bad u Popoi. Ki dei ki shi samla kiba ki ïaieit bha. Ha kawei ka sngi kaba sha ka la suk poh bad ka donkam ban leit ha toilet, kynsan ka ïashem ïa u Popoi. U Popoi u la mai ïa ka Basha ba u kynnoh ïa ka ba ka dang don ka jingïeit bad u samla barim. Hynrei ka Basha ka la kyntait. Ki paralok ki la kyrshan ïa ka Basha ba kam don shuh ka jingïadei bad u samla barim jong ka. Kynsan ka Basha ka la kum mih ksem ba ka sniew ka kpoh jong ka. U Popoi u la insult ïa ka ha khmat ki paralok jong ka. Ka Basha ka la mareh noh hapoh toilet ba ka la pynhiar kpoh. Hadien u la leit sha ka, ka Basha kam kwah shuh ban kren ïa u. U Popoi u ong ïa ka, shaei phi mut leit? Hynrei ka Basha kam kren shuh shi kyntien ruh. Ka Basha ka la lum ïa ki tiar ki tar ha ka jaka sah jong u, kiba dei ka jong ka. Ka la weng lut ïa ki tiar. U Popoi u la khroh ïa ka Basha ba kan ym dom shuh ïa u bad un ym insult shuh ïa ka ha khmat jong ki paralok. U Popoi u la pan map ïa ka ba kan map noh ïa u bad u ong, ngan ym trai sniew shuh bad u samla barim jong phi. Bad u la mut ban doh ïa ka, hynrei kam shah. Hadien ka la leit noh ha jingthiah, u Popoi u la ïoh ka chan ban leh ïeit ïa ka hangta bad u la doh ïa ka Basha. Katba ki dang leh ïeit, la don ba phone ïa u Popoi ba u dei ban wan kyrkieh sha ka jaka trei ba u Popoi u la trei kum u engineer. U Popoi u ong, ngan leit noh sha ka jaka trei ba ki donkam kyrkieh ïa nga. Hynrei ka Basha ka sngewsih ba un leit noh namar ka la ïeit palat ïa u. U Popoi u ong, ngan trei shitom mynta, na mynta ka jingïathoh jong ngi ngan pynlang ka pisa shibun naduh mynta. Hynrei ka Basha kam sngewtynnat ba un shu bun kam beit ba um ïoh ïa ka por ban ïashongkai bad ka. Haba u la buh shuwa ha ïing ïa ka Basha, hynrei ka Basha ka pynat ïa u bad ka ong, to khie leit noh, to leit ha ka kam ba phi kyrkieh. Hynrei u Popoi um mon ba kan shu kren jyndat ïa u. La phone biang ïa u Popoi ba u dei ban wan kloi. U la kren ïeit ïa ka ba kan rest noh ha ïing la jong bad u leit noh man ba khie mynstep. U Popoi um ju klet ma kyrsiew thiah da kaba phone sha ka. Ka Basha ka dei kaba nang pule architect bad ka hap ban pynkhreh ki assignment bad ïa ki homework ha ka jaka ba pule jong ka. Katba dang ïaid ki por, ka Basha ka la sdang ban sngewthait ïa u Popoi. Katba u Popoi u dang ïeit ïa ka Basha, ka Basha ka la sdang ban leh kiar ïa u. Hynrei ka set hapoh mynsiem ba kam nud ban ïakhlad noh ïa u. Hapoh office, la shah mai ïa ka Basha ba kam lah ban pyndep ïa ki assignment jong ka. Ka Basha ka shu sngap. U Popoi u la ïohi ïa ka. Ka Basha ka la sdang ban sngewthait ha ka jingpule jong ka. La phone u Popoi ïa ka. U la ai jingmut ban shna noh da ka plan ba thymmai ba kan ïoh ban submit biang. Hynrei ka Basha ka la buh noh ka phone. Ha ka sngi kaba bud, ka Basha ka hap ban leh ïa ka presentation hapoh ka office ban batai shaphang ka rukom shna ïa ka ïing. Hynrei ki la object ïa ka plan ka Basha. Hadien u Popoi u la ai jingmut ïa ka ba kan shna noh da kawei ka plan bad u kloi ban ai jingmut ïa ka. Hynrei ka Basha ka la sngewbun kam ha ka kam jong ka bad ka la sdang thait shuh shuh ïa u Popoi. Hadien ka ong, ka kwah ban sah noh marwei. U Popoi u kyndit ba ka Basha ka ong kumta. Ka Basha ka la mih doh bak na ka jaka bam bad u Popoi. U Popoi u sah ha ka jinglyngngoh ba ka Basha ïa kaba u ïeit eh ka la leh jngai ïa u. Haba u call ïa ka ruh kam shim shuh. Hadien u la leit kynduh ïa ki paralok jong ka Basha hapoh ka restaurant. Ka paralok ka Basha kaba la kren phone bad ka ïathuh ba ka kali ka Basha ka la sniew hapdeng lynti ba kam lah shuh ban wan shane bad ngi. Hynrei u Popoi u la wan ban ïarap ïa ka Basha ha shiteng lynti. U Popoi u ong, hato phi long kumno? Ka Basha ka ong, balei phi wan shane? U Popoi u ong, nga dei u samla jong phi. Ka dei ka hok ïa nga ban ïarap ïa phi. Hynrei ka Basha ka la khang ïa u ban ïarap ïa ka. Hadien ka la kynhit ïa u, u Popoi u la ktah ka mynsiem ba kam mon shuh ïa u ba un ïarap ïa ka. Ka Basha ka ong, nga la kwah ban ïalait noh bad phi. Ngam tip kaei ka daw ba la pynlong ïa nga kumne. U Popoi u ong, Basha, nga sngewthuh ka lah ban dei ba phi la bun kam ha ka kam jong phi. Phi dei ban trei shitom. Ngan ai mynsiem ïa phi ha ka jingeh ba phi mad. Ka Basha ka ong, ka long kaba suk ïa phi ban ong haba ka mynsiem jong nga kam mon shuh. Kumno ngan leh? Nga la ngiah ïa ka kam ba nga pule bad nga la ngiah ruh ïa ka jingïeit ba ngi don. To kiar noh na nga bad to klet noh ïa nga. Ka mynsiem jong nga kam ïeit shuh ïa phi. U Popoi u la pang ka mynsiem ba ka Basha kam ïeit shuh ïa u. Bad ka ong, nga kwah ban jngai noh na phi. Ngan pynleit jingmut noh ha ka kam ïa kaba nga don mynta. Ka myntoi ban pynïarap ïa nga. Ngan ïarap hi da lade. Map noh ïa nga ba nga la pynsngewsih ïa phi. U Popoi u la wan phai noh. Ki paralok ka Basha ki la pynsngewthuh ïa ka Basha ba kam dei ban leh beiñ ïa u Popoi. Khamtam u dei u paralok ba ki ïasngewtynnat. Hynrei ka mynsiem ka Basha kam kwah shuh ban kylla. Namar kam lah shuh ban ïeit ïa u Popoi. Hapoh office, u Popoi u la shu peit da ka jingkthang ka mynsiem. U la wan ban kren biang ïa ka. Ka Basha ka la nang isih shuh shuh ïa u ba u wan pynwit ïa ka. Namar ba kam lah shuh ban ïeit ïa u. U Popoi u ong, hato phim kynmaw ba ngi la pynbeit ban ïathoh? Ka Basha ka ong, kam don shuh kata hapdeng jong ngi. U Popoi u ong, la 5 snem ngi la ïaïaid. Hato phim don shuh ka jingsngew ïa nga? Ka Basha ka ong, 5 snem nga la pynlut ïa ka por bad phi. Mynta to ai ïa nga ka por ba ngan pynlut noh ïa lade marwei. Ka la rung noh hapoh kali bad ka leit noh. U lyoh u Bodum u la tap ïa u Popoi ba u la duh noh ïa ka Basha, ïa kaba u ïeit thep mynsiem. Ka Basha ruh ka la ïam ba ka sngewthuh ba u Popoi u la ïeit ïa ka. Ki sngi ki ïaid, ka jingim u Popoi ka long kum ha jingphohsniew. U kynmaw ba ka don lang bad u hapoh ka ïing sah jong u. Hynrei ka shu long tang ka jingpyrkhat. U sngew kumba ka wan ktah ïeit ïa u, ba doh ïa u ha ka jingpyrkhat jong u. U jaw ummat uwei u briew hapdeng ka jingpang ka dohnud. Hadien kata ka por, la wan buh noh ïa ki tiar ki tar jong u Popoi da u paralok jong u ba la phah ai da ka Basha. U peit ïa ka mobile jong u. U kynmaw ba ka dei ka por ban kyrsiew thiah ïa ka Basha kumba u ju leh mynshuwa. Hynrei mynta um lah shuh ban kyrsiew ïa ka. Hynrei u la shu message ïa ka. Ka Basha ka shu peit ïa ka message ba u ong, to khie noh. Bad ka khlem reply shuh ïa u. Ka Basha ka la long laitluid. Ka la pynkylla dur noh ïa lade. Ka la khap lyngkot ïa u shñiuh. Ka la nang bhabriew shuh shuh. Hynrei u Popoi um kwah shuh ban leh ei ei. U la shu kwah beit ban thiah ha jingthiah. U Popoi u la shu dih kiad lynter ban pyntngen ïa ka jingsngewsih jong u. Bad u la shah ha u slap. U la dom ïa la ki paralok la jong kiba wan ban pyntngen ïa u. Hapoh ka bar, katba u dang dih kiad, la rwai kawei ka kynthei kaba bhabriew. Haba u Popoi u la wan hapoh kali, u la kyllon ha ka jingbuaid. La wan ïarap kata ka nongrwai kaba kyrteng ka Trisha ban pynrung ïa u hapoh kali. Hynrei u Popoi u la doh ïa ka bad ka la thap ïa u. Hadien u la plie noh ha madan. Ha kawei ka sngi, ka Basha ka dang shon dur ïa kawei ka ïing ban shna ïa ka plan ba thymmai. La wan uwei u briew uba kyrteng u Mark bad u ïathuh, Kane ka ïing ka dei ka jong u briew ba dang samla, kaba sha ka la ïathuh ba ka la mut ban copy ïa ka plan ba thymmai na bynta ka project jong ka. U Mak u ïathuh ba kata ka ïing ka dei ka ïing jong u, bad ma u ruh u dei u architect. U la ai ïa ka kat ha ka, lada ka donkam ban shna design kan sa phone ïa u. Hapoh office, kaba sha bad u Mak ki la long paralok, namar u Mak u dei u architect ha kajuh ka office ba ki trei. Kaba sha ka la sngewtynnat shuh shuh ïa u Mak ba u la ai idea ïa ka ban shna ïa ki plan ba thymmai. Haba kaba sha ka wan trei, u shah leit buh ïa ka sha ïing. Ka la dei ka sngi ban ïa khawai ïa ka jingdap shisnem ba ka paralok kaba sha ki la ïalang. Ka la ïakhot lang ïa baroh ki paralok bad ïa u Popoi ruh kumjuh. U Mak bad kaba sha ki la ïawan lang ha ka jingkhawai. Kynsan u Popoi u la ïapoi lang ha ka jingkhawai. Kaba sha ka la tieng. Ka paralok ka ong, wat nym khuslai, kan ym jia ei ei ïa phi. Ka paralok ka la pdiang sngewbha ïa u Popoi. Kynsan u Popoi u ïohi ba kaba sha ka don lang bad u paralok jong ka. U khot ïa ka, Basha. Hadien kaba sha ka ong, Popoi, une u dei u Mak uba ïatrei lang hapoh office jong nga. U Mak u la ïeng ban ai khublei ïa u Popoi. Hynrei u Popoi u kyntait ban ai khublei ïa u. Kynsan la wan kawei ka paralok jong ki. Ka la long ka jingsap jar hapoh kata ka kamra. Ki la sdang ban ot ïa u cake ba kita ki shi samla kiba la dap snem ba ki la ïalang. Hynrei u shynrang u dei uba matlah. Ki la ïathap kti, tang u Popoi uba shu sngap. Hadien u Popoi u la sdang ban dih kiad da ka kiad ba u la rah lypa. Hadien u Popoi u ong, Basha, phi la kylla mynta. Hato u dei u samla jong phi une? Baroh ki la sap jar. Hynrei uwei u paralok u la jump noh sha kawei ka topic. U Popoi u ong biang, ngin ïa khublei ba kaba sha ka la ïoh samla thymmai. Bad u ong biang, Basha, congratulations ïa phi. Phi la shem da uwei ha ka jaka jong nga. Hynrei ym don ba nud ba saham ïa ka jingkren jong u Popoi. Hadien u la ïeng bad u ong, khublei Mak ba nga la ïashem ïa phi. Hynrei u Mak u la kyntait noh ban ai khublei ïa u. Uwei u paralok u la tan noh ïa u Popoi. U sngewthuh ba kan sa jia ei ei. U Popoi u ong, phi la klet ïa ka jingkular jong ngi. Hynrei phi la kloi ban ïoh noh da uwei. Bad u la kynroi ïa u Mak. Hynrei la ïabat ïa u Popoi. U la byrngem ïa kaba sha ba kam ap shuh ïa u. Ba sa tang lai bnai kin pyndep noh ïa ka plan ba kin ïoh ban ïathoh noh. Hynrei la pynjaijai noh da u paralok jong u uba matlah. La pynjem ïa ka dohnud ba eh jong u Popoi. U Popoi u ïam bad u ong, Basha, nga ïeit palat ïa phi. Phi tip katno nga ktah palat ka mynsiem da ka jingpait ka dohnud. U la leit noh. Kaba sha ka la jaw ummat ba ka jingeh ka la wan ha ka ba ka pat lah ban pynklet ïa u Popoi. U Popoi u la wan phai noh bad pynher stet ïa ka kali bad u pyrta, ngan ïap noh mynta. Kynsan ka tayar kali ka la pongchor shiteng lynti. U la ïam pait dohnud marwei hapdeng ka miet. Jngai na ki jingkyrmen bad ki jingkhmih lynti, phi da khongpong kumba nga.